ki khubor ka Batesi TV lawan ra ashapi tak net footage ordar mapi ngin wan ra mangi hakher dob yeng jongpi Maria ther ulabba menhenen kasngi ka arpo ar tarik unai leber arajar arpo ar ki jabo na ki benta ba shaneng jongkawa umkra kila toy lut ki benta ba sharum bat kini ki jabo menta kila sakut sbak hakrum jongka jingking wa umkra kabadan ha maulai nong pedeng kadau jong kajing sakut jong ki jabo kadai na mar kajing don jong ki ding rishot ki bala penyang hakrum jingking na kadau ba kajing trei ya kajingking kadang ya shakman urang ba snong jong ka maulai nong pedeng uba pi khongset ula kerpat yo kontraktor lani ya katanat PWD bakan shimkhiano ban wenglut ya kini ki jabo namar ba kajing lang lembher jong ki hangne kan bo jingma ya ka koj ka khya jong ki nong song snong Itu kelawan baik deh. Kadau hi to dak baburam mi phim kong kadau hi ba pelong masakut ini kejebo kadai nak tu kideng bakat san basnai ini kejingkeng te kilamut ban lau no ha sing sha kini sing asngi te nela bawan no slap kumni pada telma kejing don jing ini kideng sepo te ke pelong no ya kini kinyut kinyat ki bon tu nan teneng ban sakut no kumakalong mentah tengin hab ban kerpat hi ya ki kontraktor ko trei kani kumju ru ya ka pilu di department lani ya ki to ki department ke bali ban pe ya kani bakin wang no hi ya kani mala da kerja ba ka sa kum ni kan pelong yang i ke basa hang ni kum kenong song snong ke ba ikot ikhya te so ban kerpat kham tam long ba ki yanu ro ke badong jing ki khle ban sim ya kani ka kalat ka kabuha ka bakin pun khoi no mardor ya kani ka jebo ka pasakut mentakum ni ho nyim na laj ha ka por ba ngidang trei kham tam ba wet kini ki deng ni ki boli pos kum ni na laj hi kham tam habuan uslap ubangim champoi prakhan ki jano kini ki jengwan ra ki nyut ki nyer hadu ban sakut hadu kat ni ban pe da khamat ro la i thain bat kum juro ka bam idon jingko jingkhya sho te nga kerpat nga thrai na galyang jon kontraktor bade kani sa sisi nga ban kum juro ya ka PWD ba kumno ru mardor ki de ban pun khoi no ya ni ka jebo ka basakut namar baslap menen damenta ngi ba ka jingwan to jongan ni ka jebo ka ble chirkai hadu kata kani ka jingki